nga kwah ban bynrap namar ba nga khlem pat ïoh pynkut bha phi mynne. Ba ïadei bad kane ka riti ka dustur te mo. Te namar la poi sha kata ka bynta nga kwah hi ban stress ine i bynta khyndiat. Phi ju sakhi hi wat haduh ki rynsan social media ne ha kino kino ki bynta ruh ka ju don ka jingshah ïalam bakla ki samla shynrang Khasi jong ngi. Da kine ki kyntien ki bym da sngewtynnat ban sngap. Ki ong ba u shynrang Khasi na ïing kur u mih thylli, leit sha ïing lok ruh u long thylli, um don nongrim. Te nga kwah ban ong tang kumne kan. Phi, kito kiba ong kumta, kiba ju ong kumta dei. Phi i haba phi ïakren ïa ka iktiar jong u rangbah, wat ju ïakren ïa ka properties. Namar balei shu buh mynta i mei i pa jong nga tang khyndew shi square feet ruh um don. Te phi ïakren properties namta kaei. Phi. Te hynrei ngim lah pat ban klet ba mynta phi ong ba u shynrang Khasi mih thylli. Nga don ki paralok jong nga kiba la long doktor, kiba la long engineer, kiba la long lawyer. Te mynta pyrkhat phi, mynta ki la long doktor, engineer, ki kamai da ki lak ha ka shi bnai. Phi ong ha kano ka nongrim phi ong mih thylli. Phi ong mih thylli. Te lada um dei ba ka jingai bynta i mei i pa jong phi ïa phi. Te phi ong mih thylli te phi leit pynsa khun leit pynsa lok ta kaei. Phi ïoh tulop mynta shi lak phi leit pynsa mynta long ym dei ba ki kyrshan na ïing na sem. Te kato ka la dei lypa ka jingai bha, ka jingai bynta. Te ngim dei ban sngewthuh bakla te. Kato ka dei ka emotional blackmail ïa ngi ki samla shynrang ban shah pynsngewthuh bakla. Nga ju kynmaw. Te khyndiat nga kwah ban pynkut ka long kumne. Te khamtam haba ïadei bad kane ka bor ka iktiar ba ka jingai jait sha ki longkmie Khasi mo. Ngim lah ban len ba ka philosophy u Khasi bad ka vision jong u Khasi ka long kaba jngai. Phi i mynta ha parliament ki dang ïakren kumno ban empowerment mo ïa ki kynthei, ïa ki longkmie. Ki dang ïakren ban pynkup bor ïa ki longkmie. Ngi la don lypa. Ma ngi pat naduh ki spah snem ki mynshuwa ngi la da pynkup bor ïa ki. Te kata ka la dei kiwei ki dang ïakhih khohreh, ka pyrthei ka dang ïakhih khohreh. Kata ma ngi pat ngi la dep implement lypa. Te phi ong sa kaei pat ngi kum ka jaitbynriew ngi dang duna ha kata ka system kaba ngi practice mynta. Mo? Te kaei kaba nga ong, kaba nga kwah ban ong ka long kata ka practices jong ngi u Khasi, kaba ong ngi dei ka jaitbynriew kaba kyrpang, kaba ngi dei kata jaitbynriew tip kur tip kha. Kane ka dei ka dak ka shin kaba ngi la pynkup bor lypa ïa ki longkmie.